Kebor jong kakiat kanya kadai ka film jong ka ringdor entertainment ka ban sepenishan hapo biju cinema hall Shillong hakanya ka film uting shop lang kamat ubade usam la betes tuta tensong nakas nong nong madan syat singi hajan penusla bat kepuran lam kamat kadai ka samla shisha dakar ka ban nakas nong motion ka badan syarum penusla badan ru kiwe pat kiting shop kipuran ki badan bentalang hakanya ka film yakanya ka film la penmi ba direct de ba syampang tensong ubana penusla ba ringkat berkakenhuan jongka karingdur entertainment hagane ka film kadan ka khana ka ba ring penwander spang ka wei ka long yeng ha ka wei krishnang ka bai kendu ching e ba hakiliang baro tang na ka daw ka jingtan wei dukhat jang ka long yeng ubla ngop pala da ka jing dikyat komta hadu mata ba ka ta ka long yeng amla khi khli shu ha ka emlang salang ba fikir tengkum no Kadame. Mas tuam kabor jong kakiat kapan lại rai cái jong sam baik kum hamai mata Janai. Ladap oh ya pi wat pe ga jing tu na jong a. Ye ying jar pa tang na ka dawi pa.